Ka Delhi kala syak tak haka eryong bat slap kensan. Ki ding kila syak pen pra haki babon ki benta. Ka jingjur jong ka eryong bat uslap. Kala lengshop ya kan nongba jong ka rui haka janmit jong ka snithoding. Kabala penlong ya ki ding ban syak pen pra haki katto kat ne ki benta jong ka Delhi. Ka nongba jong ka rui kala yoi ya ka jingkala kensan jong ka jinglong ka sun beneng. Hakapor janmit da ka bahiar jur ka jingchit jingkriat haki jakapej yaki jinglong jong ka sun beneng. Haka palam ka jingchit jingkriat kala hiar da 40 degree Celsius bat hasaf dar jong weather station ka merkuri kala hiar da 9 degree Celsius nakadaw jong kal erlang thari ong ka office pej mariang ki bor pajba kila yo pediang palat ar pauteli ki jingkhot halor ki ding ki bala syarat tenrai haki katto kadne ki benta kenthop ya ka surok ferosya surok ashoka mandi house bat couch palace bat kala wanra ya ka jingdhang kali ka jingkhnyu jumai kala penlong ya ka jingthot haki katto kadne ki benta jong ka nongba kham tam namar ki ding bat ki tenat ki lahap haki kabel boarding uding boarding ro ulahap ha ITO katenat pej mariang jong ka rui India kala penmi ya ka jing maham kabar rong jerngam kaba peni baki nong chong chnong ki de ban pen khre bat sim khya kat kum ka jing ai jing mut jong ka IMD kala ai jing mon ro baki briu ki de ban sa hapo ying ban pen scam ya ki jing khang bat ban ker na ki jing le jingwan ki bom don kam nalor ki wei pat kat kum ka jing khen jong ka IMD ka jingkhen ya ka jingstat jong kal air ka peni ba ka IGI airport ka yathu ba ka jingbe jong kal air ka long ka jingstat ka ba nyau phosau ka MPH ka pragati maidan ha ka jingstat ka ba nyau phau ka MPH bat ka lodhi road ha ka jingstat ka ban riu phokhandai ka MPH ka jingstat jong kal air ka long hadu lai pho nyau ka MPH hadu san phon riu ka MPH ha saf darjung ka New Delhi Municipal Council kalayo prateli ki jingkhot kibayade bat ka jing habding hakonos palace jorbats patel max bat sadar patel max nalor kiwe pat ka Municipal Corporation jong ka Delhi kalayo sauteli ki jingkhot na ka banta ki ding ki balak lem ha New Delhi kalkaji bat syadara hapdeng kapon riub jejanmit hadu prabajaman step nakaliang jong katenat PWD kalaya thu bakalayo chpauteli ki jing ujor kat ba katenat pendibding kalayo arteli ki jingkhot halor ka jing habding ka eryong badu slab ba sipor hakapor janmit kala wanra ya ka jing thot haka jing penbiang boarding hakikatto katne ki benta jong ka Delhi ba syatei lamingi khamtam namar ki tenat jong ki ding bat ki wei pat ki tiar ki balahap haki line boarding ongunong aiktin jong ka Tata Power Delhi Distribution Limited